Kyrmen para Trai Jisu Khrist, Jisu u ong ngam leh ïa ka mon la jong, hynrei ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga. Jisu la phah ïa u da u Kpa. U la wan shane pyrthei ruh da ka mon jong u Kpa. Bad u la leh ïa kiei kiei baroh kiba u la leh na pyrthei, ka dei ka mon jong u Kpa. Khlem ka mon jong u Kpa um leh ei ei. Ka jingïalap jong u, ka jingpynkoit jong u, ka jingkam phylla jong u, ka jingleh ïeit leh sbun, jingleh isynei jong u baroh ka dei namar u Kpa u long ba dap da jingïeit jingisynei. Lada u Kpa u dap da jingïeit jingisynei, u Kpa uba map ei, u Kpa uba leh bha, te ïa kajuh kata u Khun u leh. Te hangne ngi ïohi ka jingïadei ba jan bha jong u Kpa bad u Khun. Kumba ngi la sngew ka jingpule ba nyngkong, U Blei u dap da jingïeit, u kwah ban pyllait ïa kita ki briew na ka jingjynjar baroh. Te kane kein ba khot ba wer ïa ngi hangne, ba ka jingim jong ngi ka long ka jingïadei jong ngi bad U Blei kaba jan bha. Lehse haba jngai na U Blei ngim sngewthuh ïa kata ka jingkordor, kata ka jingïadei jan jong ngi bad U Blei. Hynrei ha ka jingïadei jan jong ngi bad U Blei, ka dei kata kaba long ka jingkhlaiñ jong ngi, ka long ka bor jong ngi. Hynrei haba ngi ïa bun bad kiei kiei jong pyrthei, ngim sngewthuh ïa kata, ngim sngewthuh. Kumba ki Jiw kim sngewthuh ïa U Jisu. Haba U Jisu u pynkoit, khamtam haba pynkoit ka Sabbath, ki ong, une u briew pynkheiñ ïa ka Sabbath. Haba u briew, U Jisu u kwah ba u ïajan bha bad U Kpa, u leh ïa kiei kiei baroh kaba U Kpa u leh. U ong, ngam leh ei ei da lade. U Kpa jong nga u trei, te nga ruh nga trei. Ïa kaba U Kpa u leh, te nga ruh nga leh. Ki pyrkhat ba u pynïaryngkat dor ïa lade bad U Blei. Kim sngewthuh shisha ïa kata. Hynrei ngin sa sngewthuh kumno kata ka jingïadei jong ngi bad U Blei, tad ynda ngi poi sha kata ka thong ha kaba ngi ruh ngin ïalong bad kawei bad U Blei. Ngi lah ban duna, ngi lah ban bakla, ngi lah ban don ki lait ki let, ngim nym lah, lehse ngi lah ban nym sngewthuh ïa kata ka jingïadei jong U Blei. Hynrei katba nang jan jong U Blei, kata ngin sngewthuh ba pleng ka jingim jong ngi ka shong ha ka kti jong U Blei, ba pleng ka jingim jong ngi ngim lah ei ei khlem da U Blei. Haba ngi la jan bad U Blei, kham jan kham jan ngi sngewthuh ha U Blei ngi lah ïa kiei kiei baroh. Ym don kaei kaba ym lah. Ngin sa sngewthuh ïa kata ka jinglong ba kynja mynsiem, ka jinglong ba kyntang jong ngi. Lymda kumta ngin sa ïaid ngin sa im ha kiei kiei ki jong pyrthei, bad ngim nym ïatuk ïatyngkhuh Blei haei haei. Hynrei tang ynda haba ngi la sngew jan shuh shuh Blei, ngi la ïohmad ïa kata ka jinglong ba kynja mynsiem, ngi long ki briew kiba kynja mynsiem. Bad lada ngi ïohmad kata ka jinglong ba kynja mynsiem, ngin sa lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor ka jingim jong ngi, ba ngi la long na U Blei, ngi long kiei kiei ba kynja mynsiem, ngin sa leit phai ha U Blei. Bad kata ka dei ka long ka jingkhlaiñ jong ngi. Hooid, ngi don ka bynta jong ka jingim jong ngi kaba long pyrthei. Hynrei kaba U Jisu u kwah ïa ngi ka long ba suki suki, na kawei ka por sha kawei ka por, ngin nang ïasyriem dur ïa u. Kumba ngi ong ngi rwai, haba ngi bam ïa U Trai, ba dih ïa U Trai, kum U Trai ngin long. Suki suki ngin long kum U Jisu. Ngi don kata kaei kaei ba kynja mynsiem, ka jinglong mynsiem jong ngi ka bym jukut. Ngi wan na U Kpa, ngi ruh ngin sa leit ïa U Kpa. Hynrei tang haba ngi suki suki, ngi jop noh ïa kata ka jinglong pyrthei, ngin sa nang jan sha ka jinglong Blei jong ngi, ka jinglong mynsiem jong ngi. Bad haba kumta ngin sa sngewthuh pleng ka jingim jong ngi ka long da kumwei. Ka jingpyrkhat jong ngi, ka thong jong ngi ruh kan sa ïapher. Ka thong jong ngi, haba ngi im ha kiei kiei jong pyrthei, ka thong jong ngi ka long ban ïoh ïa kiei kiei ba jong pyrthei. Hynrei haba ngi la nang ngam jylliew ïa lade, bad ngi la poi sha kata ka jinglong ba kynja mynsiem jong ngi, ngi la sngewthuh ïa kata, ngin sa tip, oh pleng nga te nga dei jong U Blei, nga long ryngkat bad U Blei, bad ngan sa don hi ryngkat bad U Blei, bad ka thong jong ngi ruh kan sa pher na kawei ka thong. Ngin sa pyrkhat hi da kumwei, ngin sa im da kumwei. Hynrei kumba ngi long mynta, ngi don kata ka jinglong ba kynja pyrthei. Ngi im ha pyrthei, ngi ïaid ha pyrthei, ngi bam ngi dih, ngi ïaid ngi ïeng hangne ha pyrthei. Te tang kawei U Jisu u kwah ïa ngi, ngim dei ban shah long mraw ha kiei kiei jong pyrthei. Don kaei kawei pat ka bynta ka jong ngi, ka jinglong ba kynja mynsiem, ka jinglong ba kyntang jong ngi, kaba ngi dei ban shem. Khnang ba ka thong bad ka rukom im jong ngi kan ym long shuh ba kynja pyrthei. Te ka por Lent, ka por ïa ban la ai ïa ngi ban peit ban khmih ïa lade, ban wad ïa kita kiei ba kynja mynsiem, kiei kiei jinglong ba kyntang jong ngi. khnang ba ka rukom leh, ka rukom im, ka rukom pyrkhat jong ngi kan kylla, kan ym long shuh tang kiei kiei jong pyrthei. Ai ba da ka jinglen lade, da ka jingduwai, da ka jingïeit, ne kiwei kiwei ki jingleh riewblei jong ngi, la kumno kumno kan ïarap ngi khyndiat khynsoit ban nang shem shuh shuh ïa kata ka jinglong ba kynja mynsiem, ka jinglong ba kyntang jong ngi, ba ngi long jong U Blei bad ngi wan na U Blei, kumba ong U Jisu, nga long kawei bad U Kpa. Ngi ruh ngi long ki jong U Blei, dei U Blei ba la thaw ïa ngi, hynrei ngi don ka jinglong pyrthei. Te ai ba ka por Lent kan ïarap ïa ngi ban shem shuh shuh ïa kata ka jinglong bakhuid, jinglong ba kyntang jong ngi bad ka thong jong ngi. Ïa ngi ym shym la thew ba ngin ïap bad ban tep, kumba ong U Jisu mynta ka sngi, ba haba ki briew kiba sngap ïa ka sur jong u, wat kito kiba la ïap kin sa mihpat, kin sa mihpat haba ki ïohsngew ka sur jong u. Kin sa, kiba bha kin sa mihpat sha ka burom, bad ïa kiba la leh sniew kin sa mihpat sha ka jingpynrem. Te ai ba ma ngi kiba ïohsngew ka sur jong U Blei ha kawei ka sngi, ngi ruh ngin sa mihpat ryngkat bad U Jisu sha ka burom jong ka jingjop, khnang ba ngi ngin ïalong kawei ruh ryngkat bad U Kpa, ryngkat bad uba la thaw ïa ngi. Namar ngi wan na u, bad ngin sa leit shisien pat ka sngi sha u. Te ai ba ka Eukharist bakhuid bad kiwei ki jingleh riewblei jong ngi kin ïarap ïa ngi ba khyndiat khynsoit ngin nang kiew kyrdan ha ka jingim mynsiem jong ngi, ngin nang shem shuh shuh ïa kata jinglong khuid, jinglong kyntang, ka jinglong khun Blei jong ngi. Yn ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa badonbor baroh, nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Sngewbha shong. Ngin shim ka nambar 384. Ka nambar 384. Ko Kpa badonbor, ngi tyrwa la jingainguh ha me. Ïa u kpu ba khlem u ban long ka met, u Khun ba ïeit jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei to thesei. Ko Kpa badonbor, ngi tyrwa Khuri, ainguh ha me. Ka waiñ kaban long ka jingsiewspah ha snam u Khun jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei to thesei. To duwai hynmen para ba jingkñia jong nga bad jong phi un wan pdiang ha U Blei Kpa badonbor baroh. To U Trai un ïa jingïa na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng ka jingim jong u, ba jingmyntoi jong ngi bad ïa la ka jong u baroh kawei. To ai ba ka bor jong kane ka jingkñia, ko Trai ngi kyrpad, kan sait khuid noh ïa ka jinglong pop barim jong ngi, bad kan pynroi ïa ngi ïa ka jingim bathymmai bad ka jingpynim da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar da ka jingshah jynit jong ka met, me pynduh bor ïa ka jingmlien basniew jong ngi, me kyntiew ïa ka jingmut jong ngi, bad me ai ha ngi ïa ka hok ka sot bad ki bainong jong ka, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki khynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad la ka mon sngewbha, u la pdiang ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad ba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad ba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa ka kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kiba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba phriang sa tla ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Francis u kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Nonglang Diocese Administrator ka diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa i hynmen i para, shynrang bad kynthei kiba ïathiah da kaba kyrmen ka jingmihpat, bad baroh kiba khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, kyrpad ïa me. Khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid ba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ban ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me Blei Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, to long ba ka kyrteng jong me, ban wan hima jong me, to long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi da ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad jingmihpat Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka por, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ka jingsbun jong me, to ai ha ka ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me ba im synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin tyrwa kat da ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ngin shim ka nambar 220. Ka nambar 220. Nga man ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha. A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ha dur u kpu me don, ha dur ka waiñ me don, U Blei u briew pura, u nongpynim jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long. Sha jngai na me nga sir, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi kyrpad wat shah ba ki jingai ba kynja bneng jong me kin wanrah ïa ka jingpynrem ha kito kiba pdiang ïa ki. Namar ba me la ai ïa ki kum ka jingpynkhiah na ka bynta ki riewngeit jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh kyrkhu kyrdoh ha phi, Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khlei suk ïaroh U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim ka jingrwai pynkut na ka nambar 58. Ka nambar 58. La ma u syiem diengphna maïan, ka ïeng tyngshaiñ ban ai jingim. Namar jong ngi u la shah ïap, ba da jingïap ngin dup ïoh-im. Halor diengphna u sum u dung, na krung la plie ka mih wahduid. Bad um bad snam ba khleh ki tuid, um saw ka pop ban dup sait khuid. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Francis de Sales Bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Cecilia Bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.